Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ringkat kajing temu ban pensau tu kamshai cekipat ba halor kajing kiba kibriu kiba duna ha kabor Ïohi ki hak ban mat na kapor syakapor ka blind leaf trust haringkat kajing trelang bat ka cloaks ha ka khat trik ukala lingkot arhajar apun reu kala syempat ya kawe kasien jam ka bakham kerpang da ka Pynlong ya ka workshop cafe in the dark ha State Central Library Shillong Hakane kasni ki padba nalor u Dr. Ricky AJ Singkon u MP ka Lok Sabha ka Shillong Parliamentary Constituency kilayawan banishim benta ban snothu kumno ki brio ki baduna ha ka bor Ïohi ki hak ban ma ki jing ha ka ba ki hak ban rung ha ka kamra ka badum ka balashna kerpang da ki nong penyat ha ka ba ki hak ban le ki kam ba pero na do ka rukom di sha nalor ki we pat ha ka jingkren jong uba Jitendra Dekhar u Managing Director ka BLT uloong ba ka thong ka bakong san halor ka ni ka workshop ka day ban seng ya ka we ka cafe ka balong bet ha ka jingdum Khnang makipal ba kinyo ikalat ban mat kumno ki brio ki baduna ha ka bor Ïohi ki im nalor kata uloong ru ba ki don shibun ki workshop ki bakipat ba kinyo ya kalat ban le ha ka te cafe na kalyang u Dr. Ricky AJ Singkon uloong ba ulayo shibun ki jing hikai Habayashim benta ha katika workshop kata na do kajing eteli nalor kajing hun jongki watla ki long ki brio ki ba duna ha kabor Ïohi nalor kata uloong ba watla ki long ki brio ki ba duna ha kabor Ïohi hendre ki don pat ya kamensiem banyarap ban kershan iwe ha ki babun ki liang katba ki don pat ki babiang pat ha ki dukhat met ki long ki ba matla ha ki babun ki liang Aning kong ai ngot yu blay mo bu ai nga ngi ya ka bor bangila ban Ïohi nawar ngi don hagani dang mentan sipor darung hagu ga jaka ka ba pen I yangi ya ka jing im jong kini ki parman sim ki ba kodor ki jongi ki bom don ya ka bor ban Ïohi te naga menta jonga shimat hi kalong ka jingkerku ka ba kraw ka jingi kai ka ba kraw ba hagani ka perthai hi ba katno kalong ka ba don kam bangin yes nok tilang iwe abang apet ikini kiba don kani ka jingbam okat ka bor ban Ïohi kirap iwe but kat no tam yangi kiba biang dot mo dong sedong rei I kumbang ngi matla kaba kitu kiba bom don ka bor ban Ïohi ki kami shai ban Ïohi ha ka jing mut berkat ha ka jing smotu ka jing ya kershan iwe te bat ke ka bangai iru kalong ba wat la pedeng aga ta perthai jongki ka ba saudong kalong ka badum rei ki la ban le sibon dalade ya shat shahi kia sat ya klieng kia le kom bale mangi te ka ba mangi pat ki ba yang udang sedong pun sin ibon tangga jingknyu pat kai ka ba shem kai ka bangai I ka bang mat hai ti jing ya ti ba jing don bat ki hat ko kamera ka badum ka bom Ïohi ai ra ka khot in kan ma ru ina ba oi ban ai ngut yuk le bat ha ko bor ka khot ru ina bangan don ye ka kan sim ban long ba kloi ban yarap iwe kum bale kini ba ngai scam la da kum ki mo ki kum ki jing thao ki ko do ki jong bleng ki Ïohi I don ka kum ka kan sim ban yarap ban kershan iwe hakilyang baro anget kating ka perthai kadang ka jing karmen ya ka basai ka shismi bat na kalyang ka jonga asuwan ai kublei ya I ba bijivers bersat I belong way na ki nong pratganti ani alabanong nong seng ya kani ka blind lead trust ka balong shisha ka way na ki kunon ka ba compare ba ka ba don na gani gari ka ba I ki jongi namal gani gari ki jongi tip ru ba don shipon ki ba don kini ki jingtuna ka khat men ka ba ngim tip tenga get scam bangim dei ban smole ran ngim dei ban bangin long ki ba kloi ban wan shakmat ban ya ai ka ti ka mon ka ti ka tiang kini namar kiru kila ban no senyang shi bon manu bala ban mudur kila ban mo ki pani ki snai ki sabon sajain sabon sum bat ki don ki be ki kamru ki le
te I Kong Gloria I berada pendap ya ka BA history ai di graduate te lada mai la kat nutam kini ki khna ki ba biang adong sedong ban ong bakim la te kalong ki bom la ban dia te na kentu hot ya ni kenong song stong hari ka bi ka ba I ka jala ba I chongi ba ngin don kanika min sim kum ba don kini ka ba kloi ban ya rap iwe ka ba kloi ban ka shan iwe ka ba kloi ban ma ban ban ya lam iwe bat ban ya no sinyang alai jong ban ta te bat nai na tip pa shen kanika blind lead trust kan permit ya kawai ka kiong ka kerja kafe mo bat kata kafe kan long ka kafe ka ba kham ka ba pher na ki ko pher do ki kafe ha ka ba hum to nget ki ba rong ha pu do ka kafe kin smotho kai ka jing em ka ba ngin don mo ka jing em ka ba dum kan ka ba kumbalong kini ki bam don kata ka bor ban Ïohi te nget kan ong ka jing ka khu shibon yangi ngin smotho bangin somnong rim ya ka jing em ka jing te brain ka khu ye kini ka trust brain ka khu ye kini ki para man sem ki ba podor ki don ye kini ka bor ban Ïohi pat na ka man ta jongi pat ki baron ka bai tangem long ki ba mat la in long ki ba minum long mat la ka berkhat berdan minum long mat la ka chinglong jing em hi por khoi olin ka khu ye phil mo jing thmu jungi ban pelong ini program kalong ba ngikwa ban create kata ka awareness program bat ngikwa ro ban wanra kata ka jing kela habaidi bat ka imlang salang ba kumno ka imlang salang ba kan tip Sepang kita ke jing bat sepang kita ke jing la jing yai jong ka longba ini program bakin yo ban one visit lane ban one experience ikwa iki bakin experience hakne na mata kadau ngi pendom Khnang ye ne ka hol ka basapo pendarung sapo long padom telu inamla la ban yo iwe long baik kumanga inamla ban yo iwe te ngi kwa ba longba jong kene ka program ka longba Kibriu kin songko kin tip kuma ong Malaysia seden ketuka jing jongi bad kin tip ru sepang ka hok jongi ko ka baga ka balak banlong hangi ka ka bamlak banlong hangi bad khamtam ya ka accessibilities te kumalong mane kum nakaliang jong honorable chief justice ru ada one te ni sotanat ba ai khublei ru kumjo nakliang jong MP ru Dr. Ricky Iji Sungkon but kiwai ru kiba donia kataka mon bat ka jing sotanat ban wan ban sakhilang ni ka program jongi bam ta kasngi te kajang thmu ka jongi kelong sakawai ru kadang don kalong ba ni aging sya ngi kwa ban ya kene ka cafe dadak dei mata sing ile tang ka awareness program tang ba ka thong ka jong ka pade ngi kwa ban ban penmi ong no ban lunch da ka balong permanent cafe dadak ka bangi ong bakala ban dei kum ka cafe jong kiwe no te henry kan dei pade hapo jong ka jingdom te hapo jong kata ka workshop ka bangin haban ngin sa design ru kum kan nei balong badom telu bat kin don ru ki workshop kin don ro ki chna jing chna la si kin don ro ki we ro ki jai experience kumbalong mane hang ta mentahang ne bang no hang ne ngile tang kito ki sensory game kabangin pin itho ya ki guest ki jongi kumno kin identify ya ki tiar kum slasha sini I mean ki kumlo lang ta ki coins lene ki ngi paro ki ban thesha kumno ki thesha kumno ngi adjust kumno ngi shet ngi tiu kumno ngi bam ngi di da ka ba dalade katu ngi ai experience ya ki brew kidon ki basno tanat ba kidon ru ki balong emotional ka kumbalong mentake kidon ki rules kumbangila bo ba ki do's and don'ts kamot ba
ki haban kumba kitu kidus kelong ki haban follow ki guide jong ki haban listen carefully ki guide jong ki nata ki haban sengap ya ke jing batai bat ki guide ki jong ki bangi la bu ki bedai ki visually impaired namar kumbolong menta sin bapila rung hate hapo kamera kemut kedai kan dum teliu ka dum teliu kemut phi kala balai ma phi ngi kala bayu i mangi la long hatar ko te kiba dons pada kalau nginam syak ban play mobile dan ni syak ban penshai like ke ru support da pirung support pihak ban switch off mobile nginam syak ban pen mobile dia kata dia ke wek and then pihak ban lek suki mar badai sin nokong sin ka first experience ya ki mo tengi syak ki haban long ki haban boat baikat kum kajing batai jongki guide ki jongki ki badai ki vision But hani apa pada kita kiba pia le ani apa ba. Beni ki gas ke ba kiwan. Da kikis kiwan hange kemut kumanga ong menaya sadien ni pha ki ban identify kitu kitia ni bo hajrong me ki don ki ka pela ka sini nang ta ki kitu ki khao nang ta kum ki kadai nang ta bat ki we ki ayu bat kum ni pha identify ro ki coins te kum long bakin tip ba kumno mangi ngi itu ya ki kini ki pisah kai kini ki pisah nar ba long ki don laki jong ki jing ayu long kumalong tangam don ka ayu hanga te ki don ki coins hakini ki coins ki don ki jing ya pair kai ni ki shape na side den da pipe ki komlong ki ya pair na usnang ka don laka jong sepatang ka de laka jong ar pheu de laka jong te ya kat long ba ki tu ngi ro ngi itu ya ka pisah te kata hi ngi ai experience ya ki guest ki jong ngi ro kai te nang ta pada ngi pha the sha ka nya ki support ngi pha the sha ki sebelum ta pi haban pe hi ka sini pi haban pe hi ka slasha nang ta pi haban tong hi nang ta pi haban ong no pi haban the pat hi ka sha yang ka gi labo ka tang ban sor kum tu dei ka balong khlut kum balong the sha hi dei tang ban ayu kai namar ka nam ta ka safety te ngi pha the sha no ya ki brew kata dei ka ki activities ke bangi ile kini artli namar tang kini ru namar ki brew ki badang long first time namo baju melen dalong kilong slam hayaki ban experience takadaw ko tang tari artli kini ki game ki bangi bu po tang bakin so tho ba kumno kata ka jing im po jong ka jing dom tinre ni adjust long baki sound long baki sensitive nang ta long baki smell bat long baki jing kata unta ke Kita kembangkan nus ni saya kan ka workshop ke pelong pada. Tang takas ngihi kedai tang takas ngihi ke ba one day event back dari kadian ba mentahi long kani program kam da dai at ta ka ba hap ni ba ong no long ka ba kham bha su ikani ro ngin sale next namar kat kum balong mentahi ngi lot ngi don limited budget ba ni duna ka fan ngim don kinong support ngim don ki yu redon tangka roots to branches foundation ka ba yarap yangi bat kumju na kalyang jong ka cox ka cox laite kala long kum ka para henmen ka jongi ka badon hajan tikila yarap ba hengi na dong sidong rumah kiru na kalyang jong ka cox company na liang jong na kalyang jong ka roots branches foundation de kadai maka ngi de partnership organization ka badon office akwati kadai maka ba guide ba hikai ka ba kumno bandi kumno long kini ba ko idon ki kum capacity building ang ta kum ka finance kumno bang kumno bang maintain ki policies bad ya ki systems internal system jung tu bra ko ki kum jo ka sponsor makaro habe de bet kani half of the program ki jing lo jong program kala sponsor maka te basa pada ingin haban wa donation